Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ bad ba duna bam umphniang. Phone ha kine ki number 9774003555 lane 9613840656. U State President jong ka National People's Party u Bah Prestone Tynsong uba long ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, haba kren ha ka jingïalang ïalap election ha ka shnong Umthli, u la kynthoh ba ka manifesto jong ka party kaba thymmai ka long tang ban kawang maw ïa ka National People's Party. Haba kynthoh ruh ïa ka jingshah kynnoh bamsap ka sorkar MDA ba la ïalam da ka National People's Party, u Bah Prestone u la ong ba kam pher wat la ki kynnoh kumno kumno ruh, hynrei u la ai jingmut ba kiba kynnoh ki dei ban kynnoh ruh ba nangno ka NPP, u Conrad Sangma bad u Bah Prestone ki leit tuh ban pynphyrna ïa ka jylla Meghalaya. MDC ka bin long ha ka 21 tarik u ne u bnai. Nga ai khublei kyrpang ïa ki nongrwai ba ïeit jong ngi kiba la pynsyaid ïa ka met, ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat, ïa ki nongpynkhreh ïa ka sound ki jong u Bah, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla jong kane ka thaiñ. Nga la jah mynta 12 snem. Ha kata ka miet nga dang ong hapoh Nongkynrih. Nga la jah mynta 12 snem. Ka aiñ kam shah ba ngan bat artylli ka constituency. Te ngam banse nga hiar noh sha ka Pynursla constituency. Ha ka por kaba mynshuwa 2003, 2008, ka jingsngewtynnat tang shu kiew shane sha jrong. Heh ka mynsiem jong nga, jingsngewtynnat, jingsngewskuin ka met ka phad. Ïa bam phan, ïa bam sohlah, te kam bym sngewthuh sngewthaw shuh. Te hynrei sngewdok, sngewbok kumba ong ïa phi, ngam lah shuh ban ïa don bad phi. Te hynrei don bok pat ba kane ka area jong phi ka hap ha Sohra constituency. Phi la sei ïa u Lajong, uba long u khun u ksiew, u pyrsa, u bahaïing u bahasem jong phi hi nangne na ka shnong Umthli, bad uta u dei u Bah Kevin. Ha kine ki sngi ki nongïalap election, ka agenda kaba ki buh ha khmat lane kaba ju ïa ong mi ka manifesto, khamtam kita ki party kiba dang shu mih, kiba dang thymmai, ka manifesto jong ki ka long tang ban kawang maw. Kawang maw na ka khlieh u Bah Duh Prestone. Kawang maw ïa ka tyrpeng u Conrad. Kawang maw ïa ka tyrpeng u Bah Kevin, dang Bah Kevin ba jrong, ba sngaid, ba khan shu biang hi. Tang ka jingshisha kawang maw. Shu ba tuh, shu ba lute, shu bym sngewthuh sngewthaw shuh. Tang kawei kaba ki bakla ban kynnoh kaba biang. Kam i leh i leh. Kaba shu kynnoh te phi, leh ngei. Tang kawei kaba ki bakla, nga sngew ban ai jingmut ïa ki ba ki dei ban kynnoh ruh. Nano kin une u NPP, nano kin u Prestone, u Conrad Sangma, u leit tuh, u leit lute ban wanrah ban pynphyrna ïa ka Meghalaya. Ïa kata tang ngam pat ïohsngew ban kynnoh. Hynrei sha la dei te phi ba kin ong teng. Nano ki leit tuh kine ki rangbah ba lah ban wanrah da ki phew hajar klur ha Meghalaya jong ngi. Ka dei ka shnong ka thaw hangne, phi ong ka Ïew Mawïong, phi ong ka Umthli, ka jingitynnad, ka jingbit ka jingbiang. La ïa long standard lang bad katei ka sor Shillong. Mar don teng teng ki briew kumba ong u Bah Rah mynne, ki ïa kheiñ ïa i nongkyndong, nongkyndong, tip ma kim tip ba kham sat ma i. Ban ïa kitei shatei. Ïa dei u Sohmynken Bem. Shai ong Sohmynken Rakot. La ka rit briew. Tang ba sat. Te nga kwah ban ong ïa phi ba ka party nga te ngan join beit bad ka party NPP. Khnang ba nga lah ban wanrah ïa kata ka roi ka par, ka bit ka biang, ym ka jong u Bah Kevin. Hynrei na ka bynta jong phi ki paidbah jong ka Umthli Pyllun baroh kawei bad ka constituency Sohra hi baroh kawei. Dei kata kaba pynlong ïa i Bah Kevin ban wan join. Nangta shuh shuh nga trai phi kynmaw bha. Mynshem snem sa mano ba wan, wan sa lai ngut ki MLA Congress ban join ha ka party NPP. Kine ruh ïoh phi ong ba ki wan join namar ka jingmyntoi shimet em. Ba ki ïohi ba tuid kata ka development, kata ka roi ka par hapoh ki constituency kylleng sawdong jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Te phi i ki longkmie ki longkpa ki khun samla, to ïa beiñ katba beiñ ïa ka party NPP. To ïa kren katba kren ïa ka party NPP. Mynne phi ïohsngew ïa ki jingrwai jong kito ki lai ngut kiba kren shaphang ka party NPP. Ym dei ban ïaroh jubor. Ym lah ban shu ïaroh jubor. Ne ki kren ïa ka party NPP namar ba ki ïohi ïa ka jingshisha ba don ka jingkylla mynta ha ka jingshimti jong ka party NPP ban synshar 7 snem kynthih. Ngi ïoh ruh ka sorkar kaba skhem. Shuwa kito ki snem 2018, teng teng ka jingïaknieh shuki, teng teng ka jingkwah pynhap ïa u Chief Minister, ka jingkwah long Chief Minister, jingkwah ka bym ithuh, ka bym itaw shuh. Hynrei nga ong phi naduh ba ka party NPP hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma ngi la shimti ïa ka sorkar. Kato ka issue ïaknieh shuki ka la jah, ka la dam. Te nga kwah namar kata ban kyntu, ban kyrpad, to ïatreilang bad ngi. Ko ki kmie ki kpa ki khun samla ba ïeit, ha ka dur ka kot kaba don pyrshah bad ka dur ka jong u Rahbok Tynsong, u candidate jong ka party. Te shuwa ba ngan shong, jait ba ngi ïa khriat ba nga la peit ba baroh la ïa pynrit lut ka met ka phad. Ei long ne em, to tang shi minit ïa ïeng ngin ïa pyrta ban ïa ïadaw ban ïa rngiew. Bit nga shisien pat. Ha ka kot. Ha ka kot. Ha ka kot. To khublei ïa phi shi hajar nguh, U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh.